Yero itrai session pat ngai kuble pi baro ha kerteng ka bat piang tam ka jong ujisu tika e ka benta ka bang kwa banwan ra shapi ha ka ni ka sngi ka de ha lor jong ka ni ka benta ka ba ki ba bon bha na pdeng jong pi pila kli yang ngai ka ni ka jingkli ba ha to ka long ni em ka ba pensingau si yo blay ha ba ni let chi mane ni ha ban use ki sanitizer ni ha ban dengi ki mask de ha to ka long ni em kaba bakla la ne kaba pensingau si yo blay te singau bahasi kong jubab ya kene bat singau bahasi kong la long kaba la wan ra ha ka YouTube ya kene ka benta te ka e kaba ngakwa ban ong ye pi ngan ong bet ya ka e kaba kadon hamang hanga te haba ngala yo singau wi kene ka kubor bala ong ba ka yeng mani kan plino kadno ka mesim jonga kala kemen hado kata-kata ngala dap da ka jing kemen ka bakraw ba ngan len jingiaseng no ngala pa message ki parlok ki jonga bala shai ngan le jingiaseng no ngan kendo i para banget ki bala slam ngam shimla ya kendo show kala don kata ka jing kemen ha ka don no ka jonga pause haba kala poi kata ka sngi men step bangala day ban le chi mani ngala yo pen ban ka weipat ka program ka banga day ban bu ka jing duai kerpang kum ha kata ka sngi ka banga day ban le chi mani tengaru ngala shupen ko ngu hi ngala le kata ka jing duai kerpang ti dala poi sakawi kata yau ka jab yang kumta kumju poi sakawi kata yau ru ka jab yang kumju ti ha ka ba lai kata yau nga sa sngo tho ba pleng utram sha inga bangan let chi mani ti de namar kata kata mentali ka don be ka jing penram ha ka don ka jonga balada ngan let te umlong re ngan nom let ba ngala rai ru ba kat ba ka ni ka pyrthei kampat iaid bet kat ba ka jingiaseng kampat long kum ba julong ha ki por ki bala let kabamot nganom let chi mani ondala iaid bet iaid renti dengan selet tika e ka banga kwa ban kentu pat ya phi ngam ong ya phi ba le ya kata ka banga ngale ngam ong ba ka e ka banga ngale kalong ka ba bat ka e ka ba kita ki we ki le kalong ka basnio ha ba ki let chi mani ngam ong kata hanre ngakwa ban ong ya phi hi ki bala shakri utrai man si uble udon ha po jong phi lada ka man sim jong phi kalong lai luit ba phin let kam don jing penram kamut kam don pop te henry lada kam ban sim jo phi pat ka penram juri phi ba phin let ba phin hab use ki tu ki sanitizer ba phi hab dengi ki mask ba phi hab an ko ngo ki kondon jong ka sarkar te ka mo lada ka don hi ka jing penram ha po jong phi ngong ye phi wat nom let te henry lada om don pat ka no ka jing penram ye phi te ka ba bot phila ban let lada om shem don ka no ka jing penram namar ngati nga sngut hu hi ala de bala dala penrem hi hapo jonga bangan le persya kabasniu kan jabe klempe te namar kata lada ki briu kin ben yang ngaru ngala we hapo jing yo i pau ba ki don ki bala pet i ben ki la pet jabo ya nga te henrei ngam sngu pher ya kata ki de ki briu ki bala san bha ki bala tip bha utrai ngala we hapo jing yo i pau henrei ngam sngu pher ya kata namar ba uble utip khambha shaphang jonga te kamlele la ki briu ki ben ne ki ro ne yanga henre hakane ka bentang tip bet kindon ki basngau persya yanga bat kindon ru ki basngau ya ha bat nga te henre ki basngau persya ru ngam ben ya pi bat kita ki bai don lang ha ngaru ngam ya ro henre ngasu ngan ongkum no henre kita ki badan hakali yang ka jong ngaru let's say ki de ki tahi ki jo ki ba mensim uble penrem ha po jong ki ba kim sngo man ban let ban hab le kita ki aka te ka de kata hanre bangan yero yala diru ngam yero bangan benyi ki weiru nganom ben te hanre utip khambha uble te namar kata la da phi kwa e ban pensngau bha uble te bo ka jingwai ka bakar pang kli no trai on sa jubab ya phi ke e ka ba phi de ban le bat ke e ka ba phim de ban le te hanre nga hi yala de ngala rai bet yakane ba kat ba ka pyrthei kampat iaid bet ka ba mot dale leru em ngan nompat let kiu hanre onda ka pyrthei kala iaid bet la da uble udang sya ingi udang plei kalat kalenti kamot ngan salet onda la iaid bet iaid renti ki aka barok khoi hanre ya mentahi kamot ngan shakri bet ha mensiam bat ha ka jingsha hapo yeng jonga namarba adangi shakri hangno ru ai ba ka mensiam ka jongi kan long ka ba shisha kalong ka ba de yengi bangan det kiu sha ka yeng ka jong uble hanre haba ki don kini ki aka barok khoi bat habala penrem juri nga bangam de ban le te ya kata
ngam la ban le persya eke bala kren hapo ka donu ka jonga hanre ha ka jing terang ka jonga ha ka jing mon ka jonga lete la slem bahanga la kwa ban ye kendo iki para bangen hanre ha bala don ka jing penki ha ka donu ka jonga bang ngam de ban le persya ngam not ken bangan le persya yo bangan long pen ban ka nong le persya yo mensim ublei ubala kren jor hapo jonga bang ngam de ban le na markata ngan let de ya pi pat kasa kamon ka jong pi ken pi kwa ban let ru let la da ka mensim jong pi kam khang ye pi bat ada ka mensim ka jong pi ka penrem ye pi ru kamot syakri bahaya utrai ai bah ka por ka bahatam sya utrai te la da ublei la play kala kalenti ngin se kendo par ha ki yeng mane ki bang yeng ju ya let te hande la da ublei play shu e kata kala ru ka bamot ngin ya syakri kumne ha ki yeng ki jong ngeru kamot ublei udon hi ha ka liang ka jongi te tangi ne hi kwa ban jubab e ki jingkle ki jong pi te to ublei yo ban kurkhui pi ya ro itrai